Ka mahadei jong kawei ka hima ka la armet, bad ka por ban kha ka la dei. U Syiem bad ki myntri ki ap khubor ha kawei ka kamra, la ka mahadei kan kha da i khun kynthei ne i khun shynrang. Hadien katto katne kynta, ka dhai ka la wan ban ïathuh ba ka mahadei ka la kha. I shynrang ne i kynthei, la kylli pynkloi u Syiem. Ba im don burom, ka mahadei kam shym la kha da i khun kynthei, lymne da i khun shynrang. Phi mut aïu haba phi ong kumta, la kynhit u Syiem. Ba im, la jubab ka dhai da kaba dem artat la ka khlieh. Ka mahadei ka kha da ka matah. Kane ka khubor ka la pynsamrkhie ïa ki myntri kumba ktik. U Syiem u la sngew jah burom hi suiñ ban ïohsngew ïa kum kata. Shisnon u la ong ha ka, shim ïa kata ka matah, bad buh ha ka pliang ksiar, bad pynki ïa ka bur arsut ïa ka wah. Ka dhai ka la leh kumba la hukum, bad kata ka matah ka la ki arsut jong kata ka wah. Kawei ka kynja rakot kaba sum harum jong kata ka wah ka la ïohi ïa kata ka bur, ka la shim ïa kata bad da ka jinglyngngoh ka la ïohi ba ka don ka matah ha ka pliang ksiar. Shisnon ka la shim ïa ka bad ka la rah ïa ka sha ïing. Hynrei kaba phylla ka long ba ita i matah i la kylla khunlung. Ka rakot wat la ka long ka jingthaw ba kynsha, pynban kam lah khlem da isynei ïa ita i khunlung, iba khih lwait shi lwait halor kata ka pliang ksiar. Ka kynthup bad ka kdup ïa i kum ïa la i jong i khun, bad ka sumar sukher ïa i haduh ba in da dap 20 snem ka rta. Ha kawei ka sngi une u khynnah u la ong ïa ka kmie rakot, Ko mei, nga nga dei u briew, katba phi pat phi dei kawei pat ka jingthaw, te nga kwah ban don lem bad ki para briew. Ka kmie rakot wat la ka sngewsih haduh katta katta ban duh noh ïa u, hynrei ka sngewthuh pat ïa ka jingsngew kaba don hapoh uta u khynnah. Bad da ka mon sngewbha ka la shah ïa u, ka da ai de artat uwei u diengduh jadu bad kawei ka kynja jingphong. Une u khun matah u la long u briew uba bhabriew haduh katta katta, ka snieh doh jong u ka stem kmur kmur kum ka ksiar. Hynrei u tang shu phong ïa kane ka jingphong u la kylla an sohlah tyrdum ha ka riam ka beit kaba i tyrphut tyrphet. Ha kane ka jingleit lynti u la poi ha kawei ka nongbah bad u la ïoh ïa ka kam rakhar masi ha kawei ka ïing jong uwei u mynriewspah. U syiem jong kata ka nongbah u la don hynñiew ngut ki khun kynthei. Hynriew ngut ki la dep shongkurim, lait noh sa tang ka khadduh. Ynda la biang ka por ka samoi jinglong samla, une u syiem u la kwah ban pynïabia noh ïa ka ruh. Hadien ba u la pynsngew ïa kane ka jingkwah jong u, ka khun ka la ong ha u, Pa, nga ngeit ha ka nusip, lada ka pynsngewbha ïa phi, shah ïa nga ban jied hi la u briew uba nga mon ban shong ryngkat ban sah ryngkat. Nga kyrpad ïa phi ban pynlong ka jingkhawai ha kaba yn khot lut ïa ki samla baroh na kata ka hima. Bad hangta nga lah ban jied uwei na pdeng jong ki, da kaba nga kawang ïa u kpieng syntiew hapdeng jong ki, bad ha uno uno ha uba uta u kpieng syntiew u ngat ha ka ryndang jong u, un long u tnga jong nga. U syiem u la mynjur bad u la pynlong ka jingkhawai kaba heh na ka bynta kita ki samla. Ka khun syiem Nalaimala ka la kawang ïa u kpieng syntiew hapdeng uta u paidbah, bad uta u kpieng syntiew u la leit hap halor ka ryndang u khun matah. Baroh ki la ïalyngngoh, bad u syiem u dap da ka jingsngewsih. Hynrei ka khun syiem da kaba kmen ka la ong, Pa, kane ka long ka jingïapan nusip jong nga. La u long uba kumno kumno ruh, u dei u tnga jong nga. Ki briew jong u syiem ki la ïalam ïa uta u khun matah shapoh ka ïing syiem, bad ki la pynïabia ïa ki ha kata hi ka sngi. Ynda u khun matah bad ka khun syiem ki la rung shapoh kamra thiah, ki la sdang ban ïapynithuh iwei iwei pat. Ynda u la sngewthuh bad u la ïoh ïa ka jingïeit bad ka jingshaniah jong ka khun syiem, u la pasiaw jar jar ha ki shkor jong ka kumne. Nga da kwah eh ban pynithuh ïa lade ha phi kumba nga long. Kata lada phin kbum tang ha lade hi. Ka khun syiem ka la kular ban ym saham hano hano ruh wat la ka dei ban ïap. U loit ïa kata ka jingphong bad da ka jingphylla ka bym lah ong shuh, ka khun syiem ka la ïohi pynban ïa u samla uba bhabriew lymphuiñ kum u nai khatsaw synñia uba ïeng ha khmat jong ka. Da ka jingkmen ka khun syiem ka la dem khrup ha ki kjat jong u, hynrei une u khun mynta um shah satia ïa ka ba kan leh kumta. U la khylli ïa ka bad u la ong, Ko ïeit, kane ka dei ka nusip jong phi kaba phi la ïa pan na khmat ki blei. Ka khun syiem ka shu ïeng lyngngoh kum ha ka thwei ka jingphohsniew bad kam nang shuh ban kren tang shi kyntien ruh. Ka shu peit ïeit ïa ka dur bhabriew jong u naduh khlieh haduh khongdong jat, kumba shoh jadu tad haduh ba un da kdup bad piam khak ïa ka ha lade. Hadien shi bnai ne jong kane ka jingpynhiar synjat jong ka khun khadduh, u syiem u la kwah ban aiti noh ïa ka khet ha uwei na ki khun pyrsa uba lah ban pynhun ïa ka jingkwah jong u. Bad ha kawei ka sngi u la khot lang ïa ki ha khmat jong u bad u la ong, Nga la tymmen bad nga kwah ban aiti noh ïa la ka khet ha uwei na phi uba lah ban wanrah ha nga hynñiew tylli ki dohkha ksiar kiba im hapoh lai sngi. Baroh ki hynñiew ngut ki la mynjur ban wanrah ïa u hapoh lai sngi. Ki hynriew ngut ki khreh ki tayar bad bran ki mih ban leit wad ïa kita ki dohkha ksiar. Tang u khun mynta u sah marwei bad u mih khatduh eh bad la u ding duh jadu. Ha ka sngi kaba ar u la loit ïa ka jingphong jong u bad u la shongkai harud duriaw bad u ding duh ha ka kti. Ha ka por kaba biang u tit ïa ka duriaw lai sien lai wad ban khot ïa kita ki dohkha ksiar jong ka duriaw. Ha khmih kumne kumne ki la wan bad u la kem ïa ki bad u la thep de ïa ki hapoh ka ruh ksiar. Hamar kata ka por la wan mih pngoit kita ki hynriew ngut kiba wad dohkha ksiar. Tang shu ïohi ïa u ki ngeit ba u dei u blei jong kata ka duriaw bad ki la kyrpad ïa u ban ai ïa ki mar mar hynñiew tylli. Ngan shah ïa phi ba phin shim tang mar mar hynriew tylli, tang ba phi dei ban shah pat ba ngan siah khyndiat khyndiat na ki shkor kamon jong phi. Ki ruh ki la mynjur bad u la siah khyndiat khyndiat ka doh na ki shkor jong ki. Ha ka sngi kaba lai khrui kita ki pyrsa kurim u syiem ki la wan paw ha khmat jong u ryngkat bad hynriew hynriew tylli kita ki dohkha ksiar kiba im. U syiem hangta u la kylli, Baroh na phi phi wanrah mar mar hynñiew tylli? Em, la jubab u khun mynta. Nga marwei nga wanrah hynñiew tylli. U sei ïa ki bad u pyni ha u syiem. Hynrei ki hynriew ngut pat kiwei ki ai daw ha u syiem ba hynriew na hynñiew kam da don eh ka jingïapher. Bad ki kyrpad ïa u ba un ailad ïa ki sa shisien pat. Ki da ong, Ko Kynrad, ngi kyrpad ba ki syiem kin ai ïa ngi sa kawei pat ka jingtynjuh. U khun mynta ruh u la mynjur bad nangta u syiem u la ong, Lashai shuwa ban sep ka sngi, wanrah ïa nga hynñiew tylli ki skei ksiar. Baroh ki ïa mynjur bad ki her da ki kulai ban leit wad ïa ki. Ha kane ka kynti ruh u khun mynta u la sah marwei bad u la ïaid da ka kjat thop shi thop. Ynda u khun mynta u la poi ha kawei ka lawbah lawsan, u la loit ïa ka jingphong jong u. U da tit da uta u ding duh jong u lai sien lai wad ïa kata ka khyndew jong kata ka khlaw bad u la hukum ïa ka ba kan wanrah ha u ïa ki skei ksiar baroh kiba don ha ka pyrthei. Ynda ki skei ki la wan, kine hynriew ngut ki la wan paw pngoit ha khmat jong u. Ha kane ka kynti ruh ki ngeit ba u dei u kynja blei aïu re, namar ba u long uba bhabriew eh. Ba kumta baroh hynriew ngut ki la dem khrup ïa u ha khmat jong u bad ki la khroh ïa u ban ai ïa ki mar mar hynñiew tylli ki skei ksiar. Nga lah ban ai ïa phi tang mar mar hynriew tylli ki rabit ksiar, kata lada phi shah ïa nga ban siah khyndiat khyndiat na ki khmut jong phi. Kine ki hynriew ngut ki la shah sngewbha ban siah ïa ki khmut jong ki bad bran bran da kaba kmen ki la wanrah ïa kita ki rabit ksiar ha khmat u syiem. Ynda ki la wallam ïa kita ha khmat u syiem, u syiem u la ong, Ngam shym la phah ïa phi ba phin wanrah ha khmat jong nga hynñiew tylli ki skei ksiar? Pynban kine ki hynñiew hynñiew tylli ki rabit ksiar phi la wanrah. U khun mynta ha kata ka por u la ïathuh bad u la ong, Em ko Syiem Kynrad, nga nga wanrah hynñiew tylli ki skei ksiar, bad u pyni artat ïa ki ha u syiem. Ki hynriew ngut ki la sngewrem bad ki la pyrshang ban ai daw biang ha u syiem ba ym don jingïapher ei ei ki rabit bad ki skei. Ki da kyrpad ïa u ba un ailad sa shisien pat ba kin pynbiang ïa kano kano kaba u kwah. Kane ka long ka sien kaba khadduh, la ong u syiem. Bad mynta nga kwah ba phin tei u mot ksiar uba jrong 45 phut hapoh shi taïew. Bad ha uno uno uba lah ngan pynnoh ïa ka rai kut. Ki hynriew ngut ki la pyrshang la ka buit ka bor baroh, hynrei baroh ka ksiar kaba ki don kam lah ban biang wat tang ïa u mot uba 5 phut ruh. U khun matah sa shisien u tied lai sien lai wad ïa kata ka khyndew bad u khot ïa ka kmie rakot jong u bad u la pynsngew ha ka ïa kaei kaba u donkam. Wat khuslai khun, ka la pyntngen. Ha kane ka miet kaba hynñiew ngan phah ïa ki ksuid baroh jong ka ram ew ban tei ïa une u mot. Shisha ha ka step kaba phra u syiem u la lyngngoh ngaiñ ban ïohi ïa u mot ksiar uba jrong 45 phut ba u ïeng ha khmat phyllaw ïing syiem. U syiem hangta u la khot ïa kita ki pyrsa kurim jong u baroh bad u la kylli, mano ba tei ïa une u mot? Baroh kita ki hynriew ngut ki la ïa ong, ma nga, ma nga syiem. Bad tang u khun matah um shym la ang shi kyntien ruh. Ïathuh ïa nga ïa ka jingshisha baroh, la pynbor u syiem. Lymda kumta ki khlieh jong phi kin hap baroh ha madan. Kine ki hynriew ngut ki la kyiuh na khlieh ha kjat bad ki la sngap jak. U khun matah pat u la loit ïa ka jingphong jong u bad baroh hynriew ngut ki la kyiuh thad thad namar mynta ki la ithuh ba u dei ma u uba pynïoh ha ki ïa ki dohkha bad ruh ïa kita ki rabit ksiar. U syiem hangta u la lyngngoh lyngaiñ da ka jinglyngngoh kaba khraw eh ba uba kum une u An Sohlah u la kylla long u briew uba bhabriew tam bad um sngewthuh balei ba u buhrieh ïa lade da kane ka jingphong. Mynta u sngewthuh balei ka khun ka kmen baroh shi katta ha ka jaka ba u pyrkhat ba kan sngewsih namar ba ka ïoh ïa u briew uba sniew briew kum ma u. Nga tei ma nga ïa u mot, la ong uta u khun matah, bad lada kine ki hynriew ngut ki la nud ban ang, ngan sei na ka pla jong nga ïa ki lyngkhot shkor bad ki lyngkhot khmut ba nga la siah na ki mynba ki pan dohkha ksiar bad rabit ksiar na nga. Ki hynriew ngut ki la dem la ki khlieh sha ka khyndew bad kim nud shuh ban ang wat tang shi kyntien ruh. Ha kata ka sngi u syiem tymmen u la aiti noh ïa ka khet ha uta u khun matah, u pyrsa kurim, u tnga jong ka khun khadduh jong u. Hapdeng kata ka jingkhawai dawai bad ka jinglehkmen bym la ong shuh, tang shu kiew ha ka khet, u lum ïa ka kynhun shipai kaba khlaiñ bad ban hiar thma pyrshah ïa ka hima u kpa jong u. U kpa u la kyiuh thad thad namar ba um shym khreh ei ei. Da lade u leit sha u syiem ryngkat bad ki shipai ki swar. Hynrei ynda u la ïohi u kpa u la dem wan ha ki sla jat jong u. Kane ka la nang pynlyngngoh shuh shuh ïa baroh kiba don hangta. Nangta u ïeng ha khmat u kpa bad u ong, Ko pa, nga dei ma nga u khun matah jong phi, bad nga kwah ba phin khot ïa i mei jong nga hangne. U syiem u la lyngngoh lyngaiñ haba u la ïohsngew ïa kine ki kyntien bad mardor u la phah khot ïa ka Mahadei. Ka tang shu rung, u piam khak ïa ka. Mei, nga dei ma nga u khun matah jong phi, uba ki syiem ki la hukum ban pynki ïa nga ha ka wah, pynban nga dang im. Ka long ka jingpynïaid bastad U Trai Kynrad ba ngi dang lah ban ïashem kumne, u la ong. Nangta u phai sha la u kpa bad u la ong, sngewbha pynkup pyndeng biang ïa ka burom jong ka baroh ba phi la sloit na i mei, lymda kumta ka mynsiem jong nga kan ym suk da lei lei. Mar kumta kumta hi u syiem u la hukum ïa ki shakri shakor ban leh ïa kaba donkam baroh. U syiem u la kyrpad ïa u ban sah katto katne por ha ka ïing syiem jong u khnang ba un tip ïa ki jingshisha baroh. Hadien katto katne sngi u la kyrpad ïa u kpa ban pyllait noh ïa u ba un leit phai noh sha la ka hima. Hynrei u kpa jong u um shah. Ha kata hi ka sngi u la aiti noh ïa ka khet jong u ruh ha u. Bad hapdeng kata ka jingkmen bad jingrisa bakhraw, u syiem u la pynphong ïa ka pansngiat syiem ha ka khlieh jong u. Bad mynta u khun matah u la kylla long u syiem jong ki ar hima, bad u synshar ïa ki ha ka jingsuk jingsaiñ bad ha ka jingsngewbha jong baroh. Khublei shibun, kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha kaba kut.